ki ka ba phala banyo i pelen Mynsngi mynshai ki khar Bangla karba ki dang rong tu ki jingdon jingem jong ki pat ba nong shong shnong ke India ha ki shnong ba pher ki badan ha shidenter ka khappud India Bangladesh ha southwest Khasil district ki ba pen ishai ba ki shipa yada khappud ni ki border security force BSF ki la phel banyada yo pod usam jongkari akaba ki khar Bangla ki yo banya latla katkum ki telong khubor playo lum le tho baki ni ki shnang ki ba ki khar Bangla ki wan to pelen Mynsngi mynshai ki kenthop ya ka borsora chiragaon rongdu bakli kalagaon rajaju lakma saulambor nongjri bat nong helam katkum ki video bala ringdur daki patba katei kathan layo i baki khar Bangla kila rong ha ki berni ye ki jingdon jingem jong ki patba katei kathan batla ongru baki tei ki mar baki khar Bangla ki kit udau yang ha kaba kila wan kit na India bat litra sha Bangladesh klem kanu ka jingwit henry ki yo banya latlan